Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam tagasni. Kajing Aiman Sim bat kajing kemen kelami pau haga Meghalaya Games haga ba ikong marbal Risha Empada South Nem Karta ihaban pinbet pinbiang yaladi ban yakun haga jing Lehkai sendalang bat ikun kentei jong i. Ito yai bha Empada badang arfu South Nem Karta. But kini arngot kenya khun haka senior women's category haka shipo but Sanpo rifle event but kawai pat kandai haka shipo but arsan pistol event kajinya lenti jong kini arngot kapin isha ya kajing klan ka ying kasem banya ringkat lang ban pin urlong ya kajing pos niu ka jongki kane baro kalawan long hadin but ikong marbarisha isngau yo mensim na kajing sngo tenat ka khun ban siat pistol but kat badang ya kipor iju yalam yala ka khun ban shahi kai ha ka siat pistol but Aiman sim ya ka khun habayo i ba ka khun ka kiu ha ka kam Lehkai ha ki jingiakhun ba pher ikong marbarisha ilasdang ban ya thamai ka jing im jong i ban mi shakmat ha ki kam Lehkai ngai kublai ru sokar ba kalap lilat yang ni hakani karansan ya Lehkai komju kena bat kirang baru komju ngila baik ban Lehkai Kublai ka sports department ba ka government bakal support dingi bat bakal aila dingi bangin siya mentaha kanay games to drugs and let us make this state a drug free state.